pi baro sa season ngip yang so bahai pi chakane ka channel jungi te nakariang ka channel jungi la khamslem ngim sham lawan ra shapi man pet I ya kisap ki phong ki ba parado prasnam jungi kidan hala kisap ki ba uble ai kerpang iki te henry menta ka step jong kane ka ski ngi penpau ro jing so komen ha ka ba ngi layo lat ban kuno ya wei uri orang ba ubadi na kasnong umjarasi na pori boy district ubadan ya kisap ka ba kerpang ko ba phila ban I sedin jonga udan juga nak sab apa kerpang hakaba usna ya kini gijingsna coba internet tang da usnap kwai te ngingi skam lingba ka program jingi ka menta kan pen sultanat ya pi balkan aiben simro ya ki badan sab bakin yaipin kam hok ya kisap yo pidan la pidan hagin gino kisap ki betta te ale ngini opanya keren markmat ba ne urang ba uba dei uba syong basa hagan ka snong umjar siri boy district kasap ka phong ka de ka we na ka jing ai bakar pang tam uble ya man iwe pa iwe yangi kum ka jing thaw bakar pang tam na ki we pan kumta ka syong ru hangi kumno bangin yai penon kam hok ya kasap ka ba uble ula ai hangi kan long ka jing ker kru ka ba kraw shibun ha ka jing em jongi ladang pen pau klem ka jing le ran ya kisap ki bangidan ngidon hapadeng gijing ki bakraw shibun ha ka yo kam yo jam kam tam hapo ka jella Meghalaya Henry ki jingmi ki riu don sap lada dei ki samla ni ki rangba ban yeng hala ki jong ki jat lingba ki sap ki phong kala long kalat ka bakraw bha ha kamai jakpo hapadeng ki jing hiran bha ki kam ki jam kam tam hapo ka jella jongi ka nakithiar kumba ka juan ra shapi ban pen I bat ai men siam ya ki riu don sap aki benta bape bala khamslam ru bangem yo shu kalat ban wan ra ban pen I shapi ya ki riu don sap Henry hakani ka video jungi ka bamenta ngin wan ra shapi ya ka jinge kran bat we uriu rangba jong kasnong jarasi na Ribhoi district kasnong ka badon hasanda ka National Highway 6 hakaba uni uriu rangba ubala shna yikjishna ba bonjat tangda ki ding lingkhon kisnap kwa ya bonjat kijishna kum ka skei usri ukhla uhati nyangla tham bat ki we kumbang ila ban saki menta ka step ka shitarik uno pra araja rapulai ban yatep company khamshai tungin ngap ya ka jinge kran jongi bat uni uriu rangba ngai dei ba gilmil singkli iba kacang tenra jang kali na populari modem nang tei te ngalawan nang tei na populari modem na usnam khandai phoniau te matang la song la sa hangne hapo umjarasi te ngala tre ye ni kam juga ye ka sap ko tren jonga bangang ngala sedang ban tre na usnam bawan kalau tau hajar apo te hadin ke jing walam sok jong ka lok tau ngamat sibun jing jing jenjar watang banyak benjang serum sana mlai myo mbak sakwe ke kam bela kam snir mlong myo belam myo sim myo tem myo ta tengah kut jumut pedang gajing sungu jenjar pedang gajing sungu kordet ba nga persang ban chim yo la kajong kasap ketren paten kam la kajong kasap ketren da kawan persang ban sna ku beli ditara ini ditara ngachna lai sngi ngade hado kasan spa nga gawe bat kini kesing ngade kasan spa mbak kini kiba ni kitir kita kini kiba rek kiberia tu ngala persang bensna kat di bangadan kasap katadan ngala persang ye mbak na kalian jong jong ka office ro jong ka handicraft jong ka industri kilawan ye benpe mbak kira persang ye banyarap ya nga katu katne mbak dang hal ini kinjat tio mata bal adap ro nang cuan na po agar tala ke pak na po jong ka office teng lalet yang teru mbak ngala persang bensna ini bilor ini bilang kibadai kibang acana po agar tala ba tipat po office bat kunta tertel nga acana kini ki hati ki kandat kini ki juroki kangro rhino kini sri kini ki kusentiu borokot long daga bang nga persang gala ka jong ka sap terus juga maklam yo ka jing hikai nano bat ngasu ya yo no tiar banga ka kwa bensna ngasu modur baik bat nga persang hi bensna nanti pa bana khana te kam padon te kana no kasap ten do kumno pi sotho pat ba pidon ya kana kasap ha kapor covid kanya sotho juga kalong kasuan ka kajing kut jumut juga ba katne kajing kawan kansan katne kajing kajing jenjar kawan ban wan shop ya kajing im jungi kibru te nganlek kumno bangan yo khokun nganlek kumno ban pandak ai ngasam ngam bense bangan su res bat persang bangan sad takan no galak kelti ban thau takan no kabut ka
kebut ka nanti long ngaduk mensuam 4 don mana bang hikaya ga lade ngam 4 joy hang nah noru bangan sa hikaya lade ban sna sun je tian hanrai kadang ketika ka kodur ke bahek baksep penkam gini kena sekolah alfabet kedur botan kidur marat tengah tet ya gitu ngasuk pek dur kumtul ngasna pek kumtul ngasna long ngasu long nongkong te long kimpat de ya kibat bet kota kimpat dalong kita kitia kibat tenak hanrai dan persang tu suki bat mentang i bang long rawan lu ki toga cimpor yang sistem kabamut gajing persang jumpi bansnai kini ga simpor hadu sistem te yetu ingi khandiat daki ai kitiar la pendon kam hakaban snai kini ki jingsna ki ba pisna ma kumba ngiyo i hingi saki kidan ki hati kidan ki mar jerafi ki kla ki iskei bat kumsa te dagino kitiar pipon kam bansnai ke kitiar te ngam don tiar air mentaro don tang kwat kukri kwat buno penteli terendam kurat rendah tanggeta nampak don mesin 4 don jadi penwandur jonga ya kini kitiar kita long back tang dagi kitiar keti bat abang ngachna ku ki hati ki skei ki sir panwan dur ban pelong senyu long hangna madan ki ba brick snap kuai ngali khar snap kuai na kendong kan srot na surok na lentir sengken ngalum ngalang ngawan hayeng geptung ngapan khoi ngapalong snyu kai kabamut kata yakine gi jingsna ba pila sna pisna tang daki snap kuai snap kuai te mo ngipek ye ki jingsna tu ki la bon ba imat wat ki snap kuai ro ki pidan kam sibon ba te pile kumna pat banyo sibon ni ki snap kuai pi long pi yakran ki dukan pisir dukan lane pi le akan rekam long ngal chat le dukan kuai teng hakapor bangawat kam kerki snap kuai ngale hawa dukan ngamyo snap kuai le dukan ngamyo te dan go yesenale kenduk yewe ikong bang ngalap pabu snap kuai bat iklembu te hatak singal ngawat dan kam kerki snap kuai teng ongkong mata kam kerki snap kuai menta te le kamna te ikong nga roba kho uni kuai nga sispa tali nga mense nga hapen pen kho kuai sispa tali teng le we dukan ru nga pen kho kuai sispa tali bangan yo snap kuai te to na lor kata ka ba pi rap ma pi pen kho kuai le se ki bruk sutna de pi kin ai pi gitu ki snap kuai pi ten re ki we pat ki le kamna hato pi siu pisai ki lan ki su ai sum bhai pi su ai sum bhai snap kuai tolong la pi pin yarap ki pin ai ru long ki jang so bha ka ba te na lor snap kuai ki pat ki jingdon kam man penwan dori ki ni jingsna ki penwan dori ni ki tiar tang dakarong karok te kumno pipan ya bit ma pipan ya to ngapan kam do prek ubah stengan si we usnap we ngapan bam artilis artili prek lane don we usnap we ubah kam he ngapan bam south li prek stengan si ya we usnap we to nalor usnap we prek te saki ai pat ki ba pidon kam ha kapan penwan dor pura ki ni jingsna jumpi sanggarong ya kirong pile kumno ong daki jai rong ayu pi ai kidon bun jai kirong te kirong ding la ni kirong ni kirong sokat kirong ding na ta ki kibun jai kirong mentau sang baladiap hi hakpok election ngalali ban terwa ya we uskai ubah bahe hi sa u Jason u MLA jungi te mairu la sim iwe ba halin kata ngadi biang so we hante po sadagji dhabang te po pamrinyai utur ubahe hi wala rem arajar halin kata ngadi biang so we pat nasi ujung sadu mojon senong po utur arajar nanta ki kleo ngadi labun kajing kitiar itu nga kilong kitiar ki baram dor namar bale ngong yaki ba ngamdon machin bantre nga tre hap bantai daga kti tela habanga hap bantai daga kti we jingsna wala simpol la ngachna uba kamhe wala bat por ko bachi banai mal habanga khenya ka jinglot jingsap janga baisni nang ta baik prek bairong barok we ustia wala chondor ko bachi fokas najar ladam long namar ba nga tre daga kti de kasimpor yang hajaka lada ngang niyo ada kerja mesin kiyatir ben aram ko kumti kumta hajaka bangang ngandi kasan hajar ngelak bendi tang nyo hajar ro mar balik ka kamkloi hajaka bangang ngandep sibnai we ngalak men sah do atli lai tli pok sibnai telang 8 jam dor nak kai
Borok-borok ki yarok ki ong ba itnak ki sa yung ki bat ki aero ki ai but musim ro yang ki ong ba to tres tom telep ha nane sakmat ba kakam kan jat sakmat ya sa. Shushu uni orang ba tang ba unang bansnai ki jing shna ba bonjat Henry udon ru ya kasab bansnai ki jing pot jing tem tenrai kum ka besli duitara ka bom bat ki wei bat tang ba unang bansna unang ru bantem banrai ringkat bat kini ki jing tem ki ba ulashna hi tu mentang ini ngap kendiat ka jing tem duitara bat ki jing rai na uni orang ba ubala rai subhan na benta jungi bat jong phi ki paralok nong pej baro. Mentah itu long ngeladap ban register sepo office yang ke handicraft te ngala persang ru ban pan ki ya kita te ila ong hi ngong ban pejangkam ban le kita ikut dislah te nga klem parla ban le kita ikut dislah bat te hadap mentah te long ngam pat dan king ngam pat yo ne ma ngam parla ban le ikut dislah pejangkam klem ke office dan klem office te kila hukum ya ngam ban le kumta ban sim ya taga ayu ba silak sen poro ma ang tempat lek ini kata ang tempat sim. Napo asam ro labon he ki bawan sim kita ada dengan man suang ngacak supply sepo tespur buati dan ada bang kala du no ka kesimkat ke barim dalong untuk perlok bat ngap sami kenduk syuk tengah sam kenduk syuk dalong ada mentah long sami kenduk syuk kan teman suat dalong ngacak di sepo asam he buati ngadon bejing terang ngada terang hi bang nganyo kum kano kalat nanti na kalian jong ko office na yang jong ka sorkan ban pasapyang ya kikam ki jang ujunga ya ki dia ki bangachna ngadon do bejing terang kam sem dengan bang kwa ban aji hikai ro ya ki wero kito ki ba bom tan jam wat kini ki ba ki khana kam ki ba la pas ba pas piuro tang kim yo kam telah haba kimyo kam kedik lari ban sim kum mi ke banta bangang nga sim ni sanjam ke banta ke ban hikai dala ya ikam ban kita dari ki lajong ba dan ya kan ke jemut pakat na ke ba futu lajong te kum u khpa jong ka ying ma phila don la ka jong ka ying ka sem phila don la ki khon te lingba ka ne ka sap ka ba blel ai karpang phi kala long ne em ka jing kershan ka ba ya ka ying ka sem ko jong phi ma kejing kerku ke bakrau ba mau blei ulai nga kejing sap mana telan tentang hakapor ke bakim khat ba ngiduna ba ikot mesla ikon ikti ngala ban dino ya kini kita haja bangan di nyo haja ngam mese tentang habadi tanglai haja kenang ba ngayo ipan ngayo iki dem kam nga te bunjak ki kam tentang nga ding na khaw nga ding nga sik bat ngalong mistri ro bunjak ikam bang ngale hende ke borok ikam di balong permanen di balong original tang kini ikam masang insna sap te ngi ima kumba pidan ya kasap ka ba pensiona ya kini ki jingsna ke ba itnat pidan ro ya kasap manisna ki jingtem kumba duitara ki bom bat ki we le se bat pinang ro ban tem ban roi ya thu yangi khendiat ha lor ka bidei bat ki bat ka jing nang jong pina du meno pila nang lan ladu meno ba pila yu sha hikai hatula sha hikai pi halor kini ki jingtem kum ka duitara kum ki bom bat gi ki jingtem ya thu ingi khendiat ya ka duitara tem nadu usnam ar hajar lain ngala sina
te ngelawan ruai ro na po lek ko on koran di koran macam po TV station ngelawan ruai ro te tang cesen ngawan ruai te hadap mentang kami lek su dia kini kitiar tiar put pat pidang peteng ban sina mentang nang ne sumat mentaro ngasna hi te kumki ki trai mo pisna kini jing tem tenrai jing tem tenrai te tang kaksing dutara tang bisli tang kita hi ta te to aswa bangini bana penkut ya kana jing ya kran apa deng jongi bat jongpi te pi ka e ka ba pidon nakaliang jongpi ban ai ya ka message nakaliang jongpi mo syaki kun samla syaki parado prasnam jongka beri unyutrep ibaro kawe hai kumbalong hagini kisngi ka yo kam yo jam apa ka jelama kelia kala long hiran hadu kata-kata bat lese ka jingdon kisap ba per kumba piru pidon lese kan long ka kurku ya ka ying kesem kan long kalat ban kamai jakpo te hato don iye na kaliang ka jongpi ban pin sngo syaki samla ni pardo prasnam bat halor ka jing pendang penek persa jongpi ya kini kitiar put tiar tem tenrai kaji kuak juga kalong ba nang nesa khamat hi ngakan tu ya ki produk prasnam prakasi ba nengkam benong ban wat tang kam serkar ban kuak tang kam serkar dan ngakan tu ya ki baro ki bayo i ki ba pek ya ni sana ki ba menta ka sini ba nang nesa khamat tu persang ban chim la ya la ka jong ka santi sanjat ki ban daga buik ka sak ka talen ki ba baro ubru udon la ka jong ka sak ka talen bat don boong ba ngam dosak ngam ten ban sna hre ngakwa makatu ye pi ladam pidon gamon la pidon kataga ka jing kwa ka jing thrang kum bangalong bangaro mansua ngam kham yo jing ka na no hanang no ro hre da ka banga persang ban le ban sna wala ka mlong ka we persang sa ka we la ka mlong ka we ngam persang sa ka we hadok kisi mata long ba ke insan dengan barok ke long bajo dengan kan turo ya ki baro ba makin sim ya kan kum kan kasap ni katalan ban hikai dal de yala de ban sna ban tre sitom dal ka jong ketiga ya kan ba kum ngi kum kasih khara long khamtam kum ni kising ki dutara tang bisli ban sa nam ha ka jing imbi kum kasih khara ni ban padan kam ni kasap tanya tekulesi bon ba ya kapor ka bakodor jong pi ha kana ka step mo pi layo ngi layo ya kalar ban ya keren bat pi ban pau syaka pertai ya kana ka sap kaba uble lai karpang hapi tinga ai kuble kit bok kedwangi pi ban ngi scam ru bo penang ye keu na ka kapor syaka we kapor kuble sipon